Namar ha ngi hi ka politics hi ka dei ka kam kaba kyntang. Politics ha ngi ka dei ka kam ka bym don ha ka kata ka jingñiew shiliang khmat, ka bym don ha ka kata ka jingbamsap. Hynrei tang ïa ka hok bad tang ïa ka hok. Bad kata ka dei ka politics kaba ngi kren, bad kata ka dei ka politics kaba ngin leh. Kaba ngi sdang ïa kane ka party ruh namar ba ngi i ba kata ka politics kaba ngi la mad ha kane ka jylla jong ngi lyngba kine ki snem baroh ba la leit noh, kam shym long kata ka politics kaba la wanrah ïa ka jingkyrkhu, kaba ai ka jingkyrmen, kaba ai ka jingshngaiñ ïa ka lawei. Te dei namar kata ka daw ngi mih, wat la hooid ha ka por ba ngi sdang, ki bun kumba phi ong ma phi, mo, long seh ban ïaleh ban rung sha kane ka jylli kata ka politics ne ka election khlem pisa. Ha ngi ngi ong kaei, ka pisa ka long tang ka shakri. Mo, te ngi donkam ïa ka pisa, ngim lah ban len ïa kata, tangba ngi hap ban sngewthuh ka pisa ka dei tang ka shakri. U briew u dei u kynrad. Te bad kum ka party ngi ïakhun ïa kane ka election kaba la dep, kane ka MLA election. Bad kaei kaba la jia, na ki 18 tylli ki seat kiba ngi ïakhun, ngi ïoh haduh saw tylli, ngi jop haduh saw. Bad kito ki saw tylli ki constituency kiba la jied ïa ki kyrtong ki jong ngi, ka dei ki constituency kiba la kyntait ïa ka pisa bad kiba la jied ïa ka nongrim. Bad kat shaba ngi leit paidbah ong, ngi la mad ïa kata ka politics kaba lah ban ong kaba shu pynbieit, ka politics kaba shu kular ïa ka bneng ïa ka khyndew, ka politics kabym shym la wanrah pat ka jingkyrkhu ïa ngi, kaba buh ïa ngi ha ki jingeh kiba bun, kabym don kata ka politics kabym i don ha ka kata ka jingkitkhlieh. Te haba ngi mih kumne shakhmat, kaba ba ngi leit kumto ka jingïalap ïa kane ka election kaba dei bad ka party ka jong ngi, u paidbah mynta u phai khmat. U paidbah u sdang ban sngewthuh ba pleng ka pisa shisha ka la pynpisa lyngnga ïa ngi. Mo, te bad mynta ngi i u paidbah u la sdang ban sngewthuh, u paidbah u la sdang ban shai ïa ka bor kaba u don bad ïa ka dor jong kata ka, mo, jong ha ka ban jied ïa kita ki nongmihkhmat. Paidbah mynta u long u paidbah uba shai, u paidbah uba sngewthuh. Te kumta ha ngi hi ym don kano kano kaba eh, ym don kabym lah. Bad kum ka party nga kwah ban ong ba ka por ba ngi sdang shisha ïa kane ka party, kaei kaba ngi sngewthuh kam long kaba suk, ka long shisha kaba eh, ka long kaba jwat. Bad kum kita ki, mo, kita ki, nga ban ong ki nongïalam kiba don kata ka jingsngewkhia, ngi sngewthuh ka long kaba eh than. Bad hynrei ha kajuh ka por ngi tip ym don kabym lah. Ngi phai sha U Blei, ngi ïasaid ha khmat jong U Blei, ngi buh ka jingkyrmen ha U Blei, ngi shaniah ha U Blei uba lah baroh. Bad kaei kaba ngi i mynta ka long ba ha ine i jingïaid lynti jong ngi 2 snem, ngi i shisha ba U Blei ruh u jubab. Namar ha ngi hi ka politics hi ka dei ka kam kaba kyntang. Politics ha ngi ka dei ka kam kaba don ha ka ïa kita ka jing, mo, kabym don ha ka kata ka jingñiew shiliang khmat, kabym don ha ka kata ka jingbamsap. Hynrei tang ïa ka hok bad tang ïa ka hok. Bad kata ka dei ka politics kaba ngi kren, bad kata ka dei ka politics kaba ngin leh, ïa kaba la ïalam ruh da u President rangbah jong ngi, i Bah Ardent, iba naduh snem 2000, naduh ba i long MLA kumto sien ba nyngkong 2008 haduh 2018, i la pyni kaei kata ka politics kaba katkum ka saiñdur U Blei. Bad kata ka politics kaba i la hikai ïa u paidbah jong ka Nongkrem, ka long ka jingkyrkhu ïa kito ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongkrem. Bad dei kata kajuh hi ka nongrim kaba i don bad kaba kum ka party ka don. Bad da kata kajuh hi ngi kyrmen skhem ba ngin lah ïa ka ban pyntreikam ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Namar kam politics, balei ki ong ka politics kaba jakhlia, dei kiba kum kine, kaba sngewsih kein ba ka politics kaba dei ban synshar, ban pyni, ban ïalam lynti, ban kita ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh. Na bad kaei kaei kaba ngi leh ka long beit na ka bynta jong no, na ka bynta shimet, ne na ka bynta ka jingmyntoi, na ka bynta ka bha ka miat na ka bynta ka roi ka kiew jong ka ri, ka jaitbynriew, ka jylla hi baroh kawei. Te na kata ka daw nga hap ban ong kum ki nongïalam ngi hap ban long adkar ruh mo ïa ka ktien ka thylliej ka jong ngi kiba ngi kren. Kren beit tang ïa kaei kaba ïadei bad, lehse bad ka party ka jong phi, ka party mo, kumba ngi kren shu paidbah, ngi leit sha paidbah ban pynshai ki nongrim ïa kaei ka VPP. Bad lada don kano kano kaba ki mat kiban long ka jingmyntoi ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka jylla hi baroh kawei, ïa kata nga sngew donkam ban ai ka jingkyrshan. Hynrei ïa kano kano ba dei kaba long pyrshah ïa kaei kaba ngi don, ïa kata ngi hap ban ïasaid, ngi hap ban ïakhun. Tangba tang kawei ba ka Voice of the People Party kan ïeng skhem ha ki nongrim. Ngin ym lah ban ïapeiñ bad ki nongrim ki jong ngi. Kata ka dei ka Voice of the People Party. La ban ai nuksa, ngi jop saw ngut, ngi ïeng skhem ha ki nongrim. Bad kata ka dei kaba nga sngewsarong ba kum ka party kaba ngi bat skhem ïa ki nongrim, bad kum ngi ong ngin ym shet kylla ïa u paidbah.